Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kiniglong ki khubor bamanta kasngi. Ka Silver Jubilee celebration jeng school dum Shiap Secondary School kelapri perda yu mau merba arpsan telikisnem jong ka jingiaid lynti. Hagate ka jingiaid lynti ka school dum Shiap Secondary School lapri mau nongrem da uba AL heng MLA kum ukongsan kat bai ka lama Jubilee lakin tiu uba PNC kum usimbut kongsan. Hagata masale akmeniki arpsan telikisnem jong ka jingiaid lynti ka school haga jingialam jong ka principal ka kong MS Rintathiang kum ju haga jingia kershan nang jong ka dorbar nong lum Shiap ki yo ban rakhik men lang. Ki khana school ka lum Shiap Secondary School ki lapin iye ka sap ka phong da ki jingshat action bar ka jingrai khasi nala hala karyam tinrai. Na kaliang ka dorbar nong lum Shiap ringkat ka lum Shiap Secondary School ha ka jing kershan borba jong u president ka school managing committee ba aphira kongphai ula batai ye ka jinglong jingman jong ka school nadu bala seng yaka. Ketika school kabla rakhi play jubilee on sepenkut ha ubnai nopra ar hajar arpuar. Shushu ka school lum Shiap Secondary School la seng ha usnem shihajar khandai spa khandai phnriu ha phlau yeng urang ba nong shong shnong uba dike dekhar ha ga jing prat lenti urang ba shnong berim ba sibla. Ya gani ga Silver Jubilee celebration juga lum Shiap Secondary School kumada tinggal mo. Kadang punta aku sansnya. Nyirakhi minta kasih ya kata kejing kenjo atau ka sya umau pe. Ba aku sansnya kejing ya ini juga. Kalau kejing syakri ban ai kejing nang justa iki kena kamjang ini iki kena shno.